to hagani ga port pat nga ai ngu yu play ba sisisin pat nga laban wan biang shifi ga ban hikai biang ye gani ka nongrim ka bangala sedang mentaban keren shapang ke jinglong MYNSIEM ke im bat nga kwa bangan betengi gani kat badang la hiban hikai ngan hikai namar nga kwa bangan wan ra ifi nakabadang nakaba khamsuk shakaba kham dan kam shushu kham jeliu tamam de hadu banda klan rei da ka banga kwa banga nwanra hadu ba pinda sngotho ya ga jingmut jong ke ktin ke jong play ha ga jinga dai bat kumno bangin long ki priyo ki badan ke jingla MYNSIEM ke im namar kum na do basdang la kren ngong ban ri ke jingla MYNSIEM ke im kam dai ke besok namar ngi dai tang ke priyo la influencing ngi de ka environment ke bangi im la pet saudong ngi ki jingja ki bangi kendo but ni don shibon ni don ki circumstances ki bubon but day na kita daw ko ngan ong pi la paniat yangi la nya yangi da ki jing snow ki per but hang ta ka jinglo MYNSIEM jingi teng ki kiu teng ki hiar the day na kita daw ko bangan beteng biang ni ki jingi kai na bar hak jing pule bible janga hak jing ya nanti jonga menta ka to ne post nam ka wai hi ka banga snow tho yeladi kam the day ka e ga bangi le kam the day ka e ga bangi kren kam the day ka e ga bangi nang na jing em hendrai ka jing snow tho jonga banga pule ga ni ga bible hi ka dai be ha ga ni ga nong rib bala na ka jinglong MYNSIEM jingi ga dai ban im nga khwa ngan ong ifi ka shong bet ha ka jing nang ban snow tho yaw ne briu ba po ya bo bleu la pen khapat bat ula pen emu tinggal keren menin ngan pen ibiang ifi khendiat na ga bible shoy ga bangine ya shkhman nga nget pi la ban snap inga ngalapen imenin kat tu kat ni ba ngala keren ru kat tu kat ni jinglang ko jong ni briu ba uba po jingi ba ngalapen iru yu briu ba bar rei khanang ba finum bangan kanek mangala ban kanek biang ni jingi kai ga menin ngan pule biang ni tu ki khat ki ba ngala pule menin ga singi ngan pule biang ni ga ni ka shidi ga ba ar ki karen ko nang ko ba saw na ga khat ga ba khat riu ngin si pet ba hai ga ni le si ga jing kai ko ba shkhman namar gini gini ke beton kamba fina puli ke siti ke baar ki koren nang besa ud khat ke bakhan riu ka ong ku ni ka namar kata ngimman thachu andre la ka long ru ba briu ba habar jingi ulanang jat nang jat penban utau briu u bespo ulanang shat halag sngi fi hangni filap yu absol pol ba dalang da shapting yu tau briu ba habar da khuslai ye ke ta jingtamen jo de salia ulong KUMNO briu bahabar hendrei wapsul pol usnukmen namaru tip bau briu bahapo jau ulanang climb ulanang shine ulanang yai pentumai hagaktin English kong is being renewed day by day kabamut ulanang yai pentumai nakawai gesngi day na kita daw nga kwa bangan sedang ini ke jingi kai biang menta ke sngi haga bangi day ban tip bangin persyangi ya kaban sngo tho ya ke jingi kai ban pentrikam nga kwa ngan ong ifi kaning amday tang bangai ikai kadai ka banga kwa ba pin sngo tho ba da pet ba nai pet yi brio nai KUMNO you know nai kren nai ong kai kairu ka banga kwa kadai yet bahaya la dia pet bahaya brio ba po jong fi KUMNO long kat no san sngo tho adukat no u shai KUMNO long nama barok jinglang MYNSIEM ke baha ke bapau shabara ke pertai ke bangi im kedai kat kum kata ke jingkrau jong tau brio ba po jong apa jong fi dengan kwa akan ni por ngini let biang ngini pet na kani kitien ke jong playing ngini shikri shipil ba kitien ke jong try but ngada kwa bangan hikai ye fi kum bangala ong lupa menin ngan hikai menta ke sngi shapang ni brio ba po but hikai hagan guru kom ngin le KUMNO ngin sngo tho KUMNO bangin sumar ye u KUMNO ngin sa ye u ba un san un grown he but dai na kita daw kwa akan ni por ngan pin ifi kat tu kat ni ki bedon kam pang ini pet ningkong lada pipule hi na ka gospel ka jong ya anes ka lanang ka balai ka tu ka lanang ka dai ka lanang ka bakraw ha ga bible ka bau jisu kren ya unong yalam niam mu bakraw tam ma po ka jat ni jiu ha ga sanhedrin ka bagidan hiyo pongot ki tu ki representative ki bala mi khmat na ki pharisee ki ban shong ki bala ban shimi ki rai but ngani tu fi way na pren jonki ude Nicodemus but ushong hagenika ude briu bakraw u bakhamakhman
Maruni uan min miet hau Jisu kuli kurani uang ngatip memelang ubawan na ublay na mamdon bala ban le ik yiki pamemele. U Jisu kuran bet kaktian ka ba syai kadari ka ba penkendit ka ba penengo ka ba penkelumaru na maruang sisa nga ang api. Baladam kapat yo brio unum yo yiki hima ka jomplay. Wang biang sisien sisa nga api lem na kapat yo brio na ka na MYNSIEM la bandrung syagi hima ka jomplay. But ndala dep ikran wala nung Nicodemus sngato ndre ngingi sngato menta hakini ke generation jingi aingo ublay bangi sngato ba playang ba ubrio u ba shakri ublay u don kam ban kapat u shaka ba kinjaban sim kamot uday ban kha u shagi hima ka jong play but teng nan gibrio ke bam sngato kamot ni ke jing kapat ngala kran menen ba ngai pila sngato ba haba ubrio u pdiang u Jisu u IT la ka jong ka jingem u yo mat ktin ke jong play ke beim kuta u play do MYNSIEM khoi ba tu brio u phai shu play la pen kha yu brio ba po a ke jing em go jo tanganam kren jong shu ke tan re ke bang kwa kan ong pi min ta si ke dai ba habal kha haba u Jisu kuran ke jing kha u pen seriem ye ke jing kha ka ba kin jam MYNSIEM bat ke jing kha ka ba kin jo fi ngakwa kan ong fi ke ni go por ba habal kha yo khlo ngakwa kan ong fi ngakren mentang singi bapin singoto KUMNO ngin penhe pensan yaw ni brio bahapo jangi ubala khano blay ngakwa ngan ringdor yaga ni jingi kai jonga hoy naka bible tang mangan ringdor ru naka jingkha yaw brio namar ka tap yasriem tek fi habala kha yaw brio shigani ka putay shinrang ni kantay ka way pinlam ka baning kong tam gaday ka kami ka tip KUMNO ban ay bunyi tu ikon ka kami ka sngoto la ka sngoto labo do blay kata baka kami kanang ban ay dot ban ay bunyi tu ikon bat nga khwa ngan ong fi ha gani por ka dot kami ka breastfeeding baki ong hado mentang sngi ki ong baka day ka ba batam nagijingdi baro yeti khulung ibalaka bat nga kwa ngan ong fi ha gani por bi pide pin sngoto ba ay kata bau khulung hi habala kha udan kam yaka jing bam jingdi ka ba piang tekyo daw bakla nang ta finlap un pang un rai kho ulaban yabro bat kumju ru haka bakin jamin sim nga kwa ngani kai gane khnang ba baro finio jing shaila hadien ba pila kha chege hima ka jong play ngam krani obam kha ngam krani tu chulang kristan ngam krani tu biang ngalalang kristan rai khlem tip e ta jing kha namadak malang kristan pila day bandro musnem no ba sanfo snem no ba sanfo snem no ba nyo po pravo snem ru la da khlem kha hi ha ga hima ka joblem dan chinge day namaru jisu khlem compromise gane ukran ba yo Nicodemus ubri bodana ga niam jiu bat nga kwa ngan krani gane ye ga jing kha ye ga brio ki bala da mat shisha ye ga jing kan em go jo Jesus Christ nga kwa pin perkhat ba nganom ya stand ngana kran sugi jai mudur lada la khaye khlong aga yi bala daga kme kam te ban ay bunyi ti khon jayu ti khon dai nak ta daw la kran menen gisngi bun sin ni kemen palat ye gibriu bi kala ka boman ni kemen palat ba gibriu ki la khash ki hima ka jom play hendrai ka ba khams ngsi dai bangim dan shibon ki bala ban sai ki mdan bashim ke jinkit kle mdan kmedan kapabala ban sumari ki but day na kita daw tang fi ni shimye ko percentage jonki brio ha ki jing sen cruciate ki be bagi ang kata la kata pau hajar kata spangut ki brio kila IT kila pediang jisu la khapat chigi mo blay kat nungut ki bayak no tangadien kat tu kan ni penai
balai namar balakhai ki hag jing sengelap Henry la shibret yaki kumto bat la shu no bat ki yap no klem don jing mento ka tu ga jing kemen ka kalalong pen man ga jing snasi na ka ta daw nganom ya stat nga kwa nga na kren ni bakan ya rap ifi na mga lakren ba pinri ga jinglong MYNSIEM ga ba im kadai tang hagani ga nong rem ba pide bin tip ba lada uni ukhlung ubalang ubriu ba kan MYNSIEM ubadang shukha udang don hagada ga stage ka ba haga kerdan kum khulung pi haban snoto ba udai ya kaban san udan kam ga jingbam ka ba dai fi na pi puli na ga bible singap ngan puli na ga shidi ga jong Petras ka ba ningkong ka lanang ka ba ar fin puli ya ga khot ka ba ningkong bat ka ba ar ka ong kum ni na mar ka ta haba la ino ya ga jing pen sniu baro ba ga jing shukor baro ba ga jing le arsap ba ga jing bishni ba ga jing kran sniu baro ka ba mot ka to ga jing lang barim kum ki khon long ki badang kha upitra supanan kam da kataktin wang kum ki khon long ki badang kha kamot upanisriyam kum ki tu ki khon ki badang sukhana ka kme yang ngiru adien balakla ka bomot ngila phasho blai la pen khai ni brio ba po kum ki khon ki badang sukha wang kum no to pen kwa hir ya ka basngur ka dut ka badai MYNSIEM knang ba penyo sanda ka shaga jingpenem lada filamat bautrai ulang busbun Figa taga na ka jingit kli ka tong Petras ba habala kayo brio ba po kum tu khunlong jong ki brio kum juru nu khunlong ubadang ka ubakan MYNSIEM udan kami ka dut ka basngur ka badai MYNSIEM fi hantang khwangan ong fi udan kami ka piomel na ka kme na maru play la bu ik kme ba kan mi bet ku jingdi bat nga khwangan ong fi nga ni pongan kren kat ka bang snot ho kat ka bang tip ya nong rem nga khwangan ong fi snga ba kan jayu yu tu khulung ubalakha la da fi ai marsen khapi ai da ka shasau go belong strong ba la ni marsen khapi le wanra ngani tu ipi da ka wepa jingdi na si pi ai da juice kan jayu la pi ai da ka umso ka belong strong I khulung I badang shukha nga khwanga nong I fiha ni ka por kan poi ka por ka bapin yo I ba ka tu ka jing kha ka kamen tang si fiha fin rei tang kat to pin sitam me tu khulung in pang fin lut pi sabat kan poi ka poi ilaban yap na ka daw nga khwanga nong fiha bo Petras sukuran ni ong kum ki khonlong ki badang kha to pin kwa I re ka dut ka ba dai MYNSIEM nga khwa pin snap ai ka tak tim bo ka dut ka ba dai MYNSIEM nganda hikai bahai ka ni fi snap ngan pin I figure balai dan kam ban hikai bahala ni ban sabah yu khulu namar ukhulu ngabal kha wala da udan ke brain udan ke ke intellect ke jingmu perkhat udan ke jing snutho wala da udan ke score wala da udan ke khmat wala da udan ke khmut wala da udan ke shintor ngani thu ipi habai dan khai ngani thu ipi umpat laban perkhat umpat laban yos ngau umpat laban yoi umpat laban kran tau de khulung badan ni ka daw ndala kha kum tu ikhlong sitiyaw ay Masayo idan ki kimi kipala ni ki bayade jan bat gitu ki bahiyan ki seklet yaran kum tu iklong bat nang ta dai tu iklong nang ta dai I khi nang ta ngani tu ipi dan ki busno sarong ki ong ani pet ni la khi nga nang ta ki ong ani sno tu tang ngan rei su jaran khat ba pilet paya ka por ba tu iklong ki dal la ka jong ka pertai im imat ifi im yo sno ipi im tip ipi bidai manoro im tip im sno tu I eru ya itu iklong na kwa nang ipi ikhulung I abadang khan tibi eri am sudan ke jingem wala dai dan lot ag jingem ko jong I handrai idan ka mansan ba in poi Singapore ba in yo snow Singapore ba in yo I Singapore ba in snow tho Singapore ba in nang ban kran bat kum ju ro uni khulung marsen kha uni briu ba po jong I marsen kha umlaban berkhan umlaban yo snow
umlaban kren umlaban snguthu nai na kata daw ng khwa nang ifia ni por ba Philippine snguthu ye ni wi jing shi shang ni kai me de sngi da kalenti ka ba suk ba ka ba phila ban snguthu na kata daw ya ban snguthu ba kadan kam snga ba na ko ni kadan kam ka jing san na ka wai ka sin jam cha wai ka sin jam na ka wai ka stage ka wai par ka stages jo ka jing ukulung umla balong khna umla balong samla umla balong rangba uhabania lingbai kita ki stages but daina kita kataw nga kwa kanong ifia nga jinglong man semru ngi habania kumta te la da fi bakla lang tanga nong ifi le ek bakla but ngan pen ifia nga pors nga ba nga kwa fin de shashkor ba ka ban kong tam nga kwa ka ngan pen ifia nga por gede ba ukulung haba udan kulung hi udan kami ga jing busa ka badai mentalo petras wang ka dot ka ba kenjaman sem fi haba pipule na ga bible haba jisu wang hau Matthias kal nang ka basaw ka dakhat ka basaw ang tang daw kpu ba briu uim handai daga ktien baro ka ba mi na ka shintor ka jong play Ukrania no jisu ang to kren yow briu uai mentau briu ubalaban im klem kpu klem ja klem do klem bam ndan nakatagadaw kan mau jisu kren ik eru ukren bet ya ka bakan jaman sim ukren bet yow briu balakan jaman sim ba im uang usaitan ha uang mela tangan penkela mau ini ki kpu ya ki penkela kpu ini ki mau nama mela tangan mela men penkela jisu ukren bet uang kan mau ngam im tangda uni ukpu Hana nga im na kitien baro ka mami na sintor ka jong play kamon u jisu udan yo briu uba lakha po jo udan da ka we pa ka jing im ka bakin jam sim po jo im tang daw ni briu ba habar tang daw kupu hare im daw ni briu ba po but kata ka dai ka bo jisu kren yo satan ba bakin jam sim but dai ne ta daw satan su to na mo de bakin jam sim ni men tang im da su to na mangi dai ka bakin to Fimtip nga kwangan ang ifya mo jisu ang tang daw kupu mo briu im. Hendray daga kitian baro ka bami na nakasintul ka jong play. Katakin ka daga nong rib. Yaw ni briu ba po jingi pimlapin ay daw kupu, pimlapin ay daw ruti, pimlapin ay daw shaw, pimlapin ay daw momo, pimlapin ay daw ata, pimlapin ay daw daga ja, daga do, daga ike. Yaw ni briu ba po jingi dan kam daga jingbam kabalang ka kitian ka jong play, kabakatkum ka jingdan kam jong tukulo. Hang ni nga kwa nganong ifi ngan hikai kambania but la da fi kwa shisha ban san but ban poi shagatong jong jing shagri play nai le klumar nai nget klumar nai le turuma nai le tare ruma wale kwa klumar ngan pendu jingkerman kendiat wat le kwa long nong ya lama ba pidang klum wale kwa ban le ei ka bakraw la da fidang de ki badang kna namar fidan ka man grow Pidan ka man san, nakapor siya kapor. But habang akren siya pang kajing basa, yaw ni ubriw ba po, nakaktiin ka jong play. Nga kwanga nang film day tang baka siya kaktiin ni jong play, baro siya bam lo, kam day kumta. Don kam ikikimiki kapagi basno tuban basa, kat kum kajing san ba kajing he, jong karta ka jong itu'y KUMNO. Wali ay ka jing bam jong rang ba, yaw kulong. Wali ay ka jing bam kulong. Yo rang ba de hang ta fin lap ke jing seng ke poi ke jing kelumar benta bangimla ban besai ke brio ke rukam ke bedai tangan wan ra ifi ke farshi ke bau jisu kren ke bang ada sngau buram ke farshi ke bang kwa bang ni buat ke ni kum kinong hikai bible but if hiru ke sngap bafin buat ke ni farshi ke bau jisu kren ngan pule fi na ke gospel ke jong Matthias kalanang ka ba arfo saw na khat ka ba saw fusan teter snap u jisu ukran ni kani wang na bakumta unu ubalang ushakri ubanget ban ubusta ya uba ukenrat jong ubu halor ki bahayeng jong ya kaban ay haki ya ke jingbam hakapor ka babiang kani ka parchi ka ba kraw hadu kata bu jisu ukran Fiti bukuran eno wang nabakumta
unu ubalong usyakri ubanget baru bestat kekeren yang ngi kibahikai ya kektian ke joblay kekeren yang ngam tak sengi ubahikai kektian ke joblay uang kumni uang ya uba ukenrat kamot ublay ulabu halor jong kibahiyeng jo kamot ulabu hakita kibalong kikun joblay kamot ublay ulabu yengi haga jaka badan kibriu joblay kibala syakri utra nasi mafigi besnap mentaro fide kibriu kibada kibahiya masam nanjing iper wang ya uba ukenrat jong ulabu halor kibahiyeng jo ubale ayu uni usyakri ule ayu uni usyakri uai haki ya ka jingbam haka por kababiang fi uai uai haki lani unang ban besa ya kita kibriu kiba ukenrat ulabu ban ai ya ka jingbam haki tu kiba ublay ula ai how to syakri baun ai ya ka jingbam haka por kababiang fi day na katakadaw ng akwak ng ong fi haga ni gapor ba fi day pin snoto uda ong kumni haga ktin English kong to give them food in due season haga ayom kabaday haga por kabaday fi day na katakadaw fi napa ki klung haba ki bam ki don kama na tip ka ay kabaday ban ay habadang day ban ay dut tungin ay dut nay ay daga ja wala ay daw somen ken niu kulo nga kwa na if wali ay daga sing do eu kulo un yabata but nga kwa na if uang kumni ha gani parshi wang suk uto shakri yo bo kunra to haba wan ushamba ule kunta nga kwa if ba pinyo e kata kakten ay pinyo e kibriu kibanang saifi what you nga biang nga jisang nga biang bet nga tade nga biang bet nga ni tui fila da la khayo brio ba po to future nga biang la da biang I ba de ko be hang no nduna be hang no la ban mi ki klung ki badunaru piu I dan ki bishkri play ki badunaru bakrengan sibalap ki ba leklum mar ki ba penmen sau ba penmong long mo baduna ba na kadao day na mabumbiang jinikai nga kwa ba nginom snow sarong bala khakon ba bakimi baduna nginom sarong bala khabrio ba bakimi bala lemir nga kwa ba ngin snow sarong ba bala pen kai ki shagihima ka jong play bangi da mi ki khon ki bada snow to ki bada shai ki bada rangba ki bada skam ki bada nang ki bada long ka jingur khushi ki bre ngam kwa ngin pen in shang ni purtai blai umyo buram la da mi ki khlung ki ba anna ki ba duna ki ba klumar ki ba ngakwa kan ong fe ga ni par u blai kwa ba un ai hangi ki shakri ki jong u ya ki ba yen jong u bangin sai ki jingba ha ga por ga ba biang da perkhat bai gini ke menghikai nomor kini ke badon kam tam haga ketien ke joblai ngan net shega bakham jliu gini bat ngakwa ba sinum thaj ngan rung shega bakham don kam fi hanta ke don ke responsibility ke bakrau ke jingkit kli ka ba mla ban muddur ya ka ba perkhat bagi jing shekri blai jingi ni pa ya ke jaka ke be ngakwa fin da long shisha bat gini ka ba ngakren long serious da long shisha ba ngakren ngam kwa ngan chukren ba pin singaw tanan nga kwa fin da perkhat ba jayu la na pibu igi klung ba ha ba pidan na jaka ka bambiang ba kimi pa kim la pen biang jayu tu khon kan poi ga por ga be nak ta ka daw ga ni ga parchi ga bu jisu kren ula bu yu shekri u badan ga jingbam ka bula ban ai ki ba yin jo ha ga por ga ba biang nga kwa ngan fi ha ga ni ga por ngan ra fi ga ga bu abstul pol kren fi te bu abstul pol wang kumno ha ga shiti ga jo ha shaginong kalanang ka basaw pet uang kumno yang ni kitien uang hagalanang ka basaw nakadkhat ka bakhat way uang bat ula thong iki way balang ki apostle ya ki way ki nong itu lepa ya ki way ki nong kitien ki sigo itu khana ndrei kin mau ngala juang borobor pomno yang ni translation namar kini kamdan mjudan nong itu khana po bible what you talk our program unong itu khana what juang manu be itu khana menta namar ngala kren gini ga voice message nga kan mau la katuan ni tayo ba kan mau nga hang ni ngam deu nong itu khana
lada itu khana itu fi ngam tot por ben itu khana but pi khamwan lo ban singap ge khana khani ke balang serious ken mau ni kran ni ktin ge job play ka ba khta i ge jinglong MYNSIEM youtube ri ba po jo fi but hang ni on ga bible ula thong i we banang ki nong yalap but yeki we ki nong sharai but yeki we ki nong hikai santali ki ni ki office ki ba play bu ha ka met ge jo ya ka ban le yu people in the hot begin argong ya gaban pinchana ye riu khoi ye ge jing trai ge jing shakri ten blay ye gaban tay ye ge met ge jong chris tat ndang yo poi baro she ge jinglong ka wei ge jong ge jing bat ge jong ge jing tep yo khonu blay hadu ge jinglong rang ba hadu ge jing thau ge rinyang ge jing dap jong chris bakum tang inum long shu ki khna ye ge bala pinchat kenting bat bala rong no kleng de air ge jing hikai baro de ge but shalai ge briu ha ge jing le sienti ge bakum ge but sneu ke jing hikai bakla ndai da bale hak ha ke jing et nyo nang san shu ha ki ek ebro ubalong ukli ukrisken fi dai na ke dau habang kran ni ke jing hikai ke bu jisu ang u shakri u ba ai ke jing ba ma ke por ke ba biang u blai u jisu abu kran ni ke ba ong wa so pol u shimegata ba u blai na beneng u da ai ke shakri ngana ngakran ni ke kwa nganda kran bai kum bakalong Pipulia nange ublay uda tongi u apostle, ublay uda tongi u evangelist, ublay uda tongi u prophet, ublay uda tongi u pastor, ublay uda tongi u nong hikai. Ba un leayu, ba un hikai yeki bangay, yeki tuki bala khashisha shagi himaka jong blay. Bakin leayu, bakin nang ban san ban penjanai kini kitin penjanai kamot ban pen kieng atiar ban pen boriki ban pen klaniki da jing bsa ka bashisha na kitin ka job play bangin poi shi jing long rangba ka ba hau Chris Jisu ban bangin long shi ki klung ki khna yagi bala penchat kenting di jing ikai ki bakla kataken kita ka bang kwak ngan keren menta sngi lada fisha kriu blay uchong ane jinseng but piyo ke jingi kai ka ba utu ba kai la dir ukhlem kha but ngani to pi la kha but ngani to fi ndala bsa ngani to fi bsa do ba khlem kha yo ba la kha teng but teng ye bsa para ba khlem kha but ngani to pi la da khlem kha ndan jingmot age jing shekri blay naga te daw nga sa ong fi ke ni por lada filong serious ke ni ka ba hikai lada filama age jingla ka ba mot ka ba shisha pihap ban skill to ban shim lani ban ba me ke jing bam ka ba day ke jing im ke jofi lada ayo khulung da ka dut ka ba khlem shat ka ba da ka khyang jing pang u khulung tip un kjet bet namar tip ke e ka ba ha ke e ka bisne but day ne ka da ka don kam ka jing ke khle jong kinong psa ya ki tu ki khulung ke ba kha but nga khwa ngan ong fi ke ni ke por tong in tip ba ka jingi kai ka don kam palat hagini sngi na ki brio ki bo blay ula de say fi hanni ka bible ke de kren shai ba ka bible ka u blay ula de to ka ba mut ban sabat ban hikai ke tin ke jo blay baro ngila ban le baro nga kwa ga ngi fi u khlung bala khayem la ban sada la di ukhon ubal khayeng wap don ki kime ki kpa bat ki kime ki kpa ki de maki ki bidan ki jinket khle ban sa yala ki jongi khon la ki kime ki kpa kim tre ban sa la ki khon ngani thoi fi ki de ki kime ki kpa ki bisneo handa ki kime ki kpa baro hi ki jubsa la ki jongi khon bat nga khwa ngan pen shai fi nang ni shikhman ba pen sngo tho yegni ga nongrim na ba nga da khwa ba nga num ya stand Fimtep aba wapsot pol Ukraine gini udah keren ke rukom ke bejanai bah bang idan ke jingkit kle ban ngan ong e figini kitir ken mau don kinong bsa don ru kinong ba na khwangan itu fi don ki klung ki khna menta ki badang sisdang ibriu ba po idang sisnem ne te idang kat kan ne benai handrai pilalet bsano igiwai bat pipai ke jaga ka be na khwa ba bin sngo to ila dia do kat no pila bat kat no pidon ba pila ban sai ki weiru dei nga khwangan ong fi ni ke po ngan wan ra fi kat to kat ne nak ni nong rim ba pinum kendriang ba pinum bakla ba piniat bet ba pinna penitenat ya ke jing shekri blay hagani ke pertai hadu ke jingwan ke jong tra fi snap ngan pen e fi ni ke po shashkor ba ngan ong fi ngan bu ke ni ke ngan ai kum ko warning
iklong imlang ban bam klumar. Nasngap bahaya kita. Wacu bam klumar. Wacu ay gatung rembay, wacu ay gatung tap, wacu ay shaw, wacu ay ka dut, wacu ay ka ngani tu ipi tu klung un piniak po un poy ga jaka ka be. Ka iga bang kwa ga nang ifi hakini kisngi ngani tu ipi briu ki bam klumar. Teng i bam da jing bam, wali sew engan ong la ka ong ini. Wali ay ki klung da jing bam ka bala sa, ka bala sma ujit. Namala na fi ay ki klung da jing bam ka bala sa, ka bala sma ujit, ka bala snew, kan pen snew. Wali ay na ka ba bo a fridge ka tukan ni tayo ka tukan ni benay. Namar ka turu ka na ka snew. Fimi ingin ki sni dan ki briyo ki ba ay ka jing bam ka ba say na ka fridge. Ka ba say na ka internet. Ka ba say na ki commentary. Ka ba say na ki jing hikay ki ba klumar. Bat nga ni trui pi ki ba klem say na ka hima ka jo play. Ka ba klem say ka ba im ka ba long fresh. Ka ba one now try. Bat ay na ka takadaw fikin mau ha ba play u say ki kon Israel. Ha ka Egypt u ay ka mana. Bat u ay ka mana shay ki bakin pensamit. Balay shay ki bakin pensamit. Namar ukwa ba ni kayangi. Ya ka ni ka ba nga kren menta. Kada ka seringiw. Ya ka jing besa. Ya ka briyo ki bakin jamin sementa bau play wa wat pensamit POE dan kat tukat ni ki besat la ki pentam yo play ki lum khambon ki pensamit ndagi pet na sibet men met ka kelaksan na khwa ngani tu ifi u play wa lum ki mana men step dan step ki hadien ba ko umjer ka lahap ndak larngat ko umjer hanta ka pau ka mana halor lum bagi khoni sel man lag step ki hab na lum ya ka mana ka balang fresh malag sngi u play udan mana ka balang fresh malagasngi mat day na katagadaw kataga day ka batew yung iman tagasngi pimla pinbam ka jingbam ka balasa don ki briu kran ka jo shiga jo kran ka jo shiga jo kran ka jo shiga jo say ka barim shiga barim kran ka jo shiga jo bat nga khwa nga ni tu pi pinumla ban say ka jo shiga jo bat ban say ki khulung ki badon ka ka jingbam ka san namala na fi ada ka barim na ka basa na ka balaput na ka balasan da ka balasma ki tu ki khulung kin kelapang kin kelayap kataga ni mga kwangan ong ifi ni pot nakata daw play the tung ye ki brio begin besa ye ki tien ka jong play shegi benge snap ngan pen ifi ka ikabo absol pol wang wala ikirke ngan ya kam jana igini fi pule yo absol pol ukraine la ka jong ka jing shekri nda ukraine la ka jong ka jing shekri u ong kumne u ong haga shidi ka bening kong ki karen ka lanang ka ba a ngakwa ba pinda snap ba u ong kumne uang nganong puli lot mabayo slam tongan puli na khat besawang kata kejing keren jonga bat kejing yalap jonga kita kejing hikai jonga ke ketien ke jong play ong u apostle paul kim shimlang da ketien kro kejing sta henry da kejing peni u MYNSIEM bat kabor knang ba kejing ngek jong pi kanum shong ha kejing start kibriu henry ha kabor play fi day ni kita daw na ngakran ni gani kakham kadai kitien kabala ban pen mongru hindi ngam ko pen mong ni no ngakran ni nong rim na kitien ka jong play ba u apostle paul uday theologian u apostle paul uday ubrio u batip lot ya ki hukum baro uday batip lot syapang blay hagarukom jong ka hukum ka jong Moses usngo tholot ba uday bastatam handai inda haba ula syamyo Jesus Christ uda ang ini kitien uang ko para banget habang awan jipi ngamwan syo da kum ka jingpana ka jingkran ka jing start da ka bangayala papi ya ka jing pla syapang blay balay namar uniu pri usngo tho igani uang nga kran jipi ndai syo da jing start ka rim jonga ngala bread ito ngala cancel no ito namar ito kamla era kato katay tangi kli kato katay tangi ka jingmut jing perkhat ka jong priyo bakin jado baday na kita kadama set ong borabor hagi ni kisni mangipon ki hamti damti Christian namar u hamti damti u he tang kli ka met ka bered ikpo bered bat ngakwa ngani toy pi hagi ni kisni ngi he tang kli kat ba ka jingmet jongi kam dani eru em bat day na kita kadama ngi ha he tang kli bat sami stang priyo babatay
play hagini gisngi ki ba khlem long effective ke hima ka jong play nga kren bet u absu pol ni wang ya ka ta ka long ke jing start ke khlem ngam kren ngam kwa ba ni kai vi ya ke jing start jonga ba ke jing net jong pi kanom shong ke jing start jong brio and ray ha ka bor ka jong play ba pina pudi shirom wang lakum taru ngi kren ke jing start apren ki ba janai ka ba mot apren kita ki ba khapat how to brio bu support ben sayuta om ke jing start jong ni ke pertai lim ni ke jong ki ba khraba tri jong ni ke pertai hele ngi kren ke jing start ka ba ri ke jong play ya ka ba la buri ka ba play ula thmul pa men chwa kita khnang ya ka buram jong ni ya ka ba mdan ke ba khraba tri jong ni ke pertai bala itho na khwa ka no ke piken mau ya ke jing besai ke tien ke jong play pimla pin tap de ke jing kai ki ba wan na ka pertai pimla pin ju tap tang de ke jing kai ki ba pisu pule nang ni nang tai pi haban shong ha ki kjat ke jong trai ya ka ban kjet ya ke jing ai ke ba no MYNSIEM jong play bat ba nu brio ba po on bam de ke jing bam ke ba mi no play na khwa ngano fi wa so polang ni bu kran ni wang ngat snot nat palat ni wang ha ga khat ke khat sa wang u brio ba kan jado priang ki ke ru ke jong MYNSIEM play namar ki long ke jing pe yo ubat lahi ban itu ki nabada ka ba kan MYNSIEM ba bishar ki fimtep la da fikran ya ki brio ki ba pat kapat ki ba pli ki mlaban snot ho iki ba kan MYNSIEM nakatagadaw finna parabol ka sami ka jing ile persha nakatagadaw ka sami wat ka jing ikran persyaro namar ki bapli kimpat kapat sige himo blay ubriyo pala kapat ngani tu fi lada fi lakha ladan yo ubriyo bukan MYNSIEM lada wailu ulakha wat lada femi itoro pitang si ikran fila yasnot ho jimot pite balay namar parabala kha fida naga jaka ga bafi yasnot ho naga takadaw nga say ay gini jing maham ngong wat julay pin snot ho igi briyo ki bampat snot ho daka bafi la igi jingi kai gi bajiliyo gi bakin MYNSIEM shiki briyo gi bakin jado namar kan mi gi jingin ya kinum na position shenoro kabadan kam kadai bafin duwai minong try ay hanga try bangan snot ho igi bakin MYNSIEM bangan la igi mangan wan ra igi briyo bakin pai shua show play but ba an kai ki nga kwa ngan pin i fi gini gi pors nga ba fi nganda pin i fi gini namar kan igi badan kam fi mi ibo asot polwang tertada pin pulini stishki karan ki mening kong nong balai sngap uang kumno uang ngan pune di khat bar uang ngala ju psa ju pja e fi de dut om daga jingbam namar pimpat la ban sha igata wat hadu bentar pimpat la fi kita ka de bang kwa ngana fi na shubam klumar la da pimpat la wat bam klumar namar la da fi don kam hi daga dut te di daga dut but I begin on hikai gi sai fi gi ben tip fi don kam daga dut na fi plan kam daga ei fi day na daga daw teng fi ngin da kren gum to ni snot na palat ban kren teng ngaru men chua ko pa pat snot to na snot na ban pen kre gi jing kren gi priu gi ni ro ba gi priu gi nang to di ba nang ban kren na ma kren gi ba klan gi jilio ba gi priu na mi nang to gi klan ba gi position no do bam kendo try show but nga kwa ga nang fi gi por ai ba gi jing hikai gi ben dan ke badan ke bor ke jing pen sle bat ke badan ke jing shai kat kum ke jing dan kam jong ki bri ke bawa na ke tu ke jing seng fi hang ta nga kwa ngan kren fi nganum ai pala chibon na ke singiru nga kwa mangan hikai fi pe pensno to ba klung abala khai udan kam ke jing bam ke bakan MYNSIEM ye ke dut ke bakan MYNSIEM fi ngala pule fi ye ke ne ke tien ke dei ke bajulio ke bang kwa ba pin sngo to ba ujisu kren da ke parshi bautu shakrihi u ai jingbam shakitu ki priu ki bau jisu labo ya ki jingbam ka badai hagapor ka bapiang pikir bahagi ni gisngi baba pi priang ki ktien ka jong play wat you bam klumare ki ktien ka jong try wat you ang ka turu ka biang dan ki priu pa shumare ka lang sulet jing sang klumar ka lang spet namir ngam kwa kumta ngakwa ngan krendro ifi ni ka por Piki besnap enige jingi kai ge mga kren mga nang ni. De pet behaga je deine em na gektien ge jong play. De pet behaga je deine em kat ko mutu breu ba po jong fi. Na da kham je dei wel en ngoot je po. Na mar kam long. Na khwa ga long fi ge por. Na long open wat ye ge jing bam snot ho jong fi ban ya rapro.
bala da pin so tho ngam ang e ba pin tho ka bujrong rei pila pin chu phun changaro namal nga kwangan ye tho ifi ka ega bang kren nga da sno tho ega bang kren na sno si bang an ong ifi gini ki sngi ki brio ki shakri u play ki bupli ki klembe ang ka jing bsa nang ta de ki ya ki kren shiboni yalam fitip ne mu brio u bam sno tho ulet ika ye ki wepat ki bampat singutho baro arngot ki ne poisha ke jaka ka bam singutho baru satan unpun kelumar ki nak ta daw sami ki briu ki hika ki ba kelumar ki ni sni bat ngakwa nganong ifi tongin long measured tongin long rangba hagata ke jing shampang nganda pen ifi nadu badang kelung hadu bapinda khna hadu bapinda samla hadu bapinda rangba ngakwa ngani kai kita kin mawa ka bible ndan temen ngam kwa ni kai dum pinda long temen ke jinglong temen ke jinglong niam ngam kran cheta ke ma ko babel ke hikai mangin poi na ke jinglong khlong ke jinglong khna na ke jinglong khna ke jinglong samla na ke jinglong samla ke jinglong rang ba ba ha ke jingdap renyang ko jong Jesus Christ nga kwa bangan hikai fi nang ni naman nga kwa ba pinyat khamat jong play ki bedap renyang sotanat iwe nong kren wang ini kien ngam kwa agata ke singi ke bekhatdo na bo play unai bainongi habang ini ra iki briu ki bala walam shutrai bangan ni ra bangan bun kam bangan ra bagi napkin bangan ra bagi neptop bangan ra bagi pin napkin bagi bilor dot wangam kwa kumta bangan ni ra iki khilung khmat jomblai ngakwa ngan let yalam yaki briu ki bala rangba ki badap renyang khmat jomtrai ai gata kan de thong ai gata kan de jingyo I ka bang kwa ba phiru pide pinsan ngirung ilaban hikai ka tin ga jomblai ka bi dai kat kum ki stages jong jing la MYNSIEM ga jofi nget blai un ker khui fi ga ni sngi snap hai ni ga jing hikai pen jingmot wali than nganda ya suki bha namal nga kwa bangan hikai fi jai na ga tin ga jomblai khnang ba fila ban san ha ga jing shakri ga jomblai try un ker khui fi meta ga sngi tangi ni ai ngo lang yo try ko panga sngo eme bangala ban hikai kat ni bat nga nget bagani ga bang kran men ga sngi ga bedan kam kamta ma playing ada kwa ba anam dana playing jongi ni briu ke bala IT ke ba tu briu ba po jongi la khashisha ba unum biang ke jing besa trying a persyang nang ni ablay bi it ya kamangan ay malagi sngi namar ki don kami ke ni ke jing ba malagi sngi bara bagi snap try ay kinum yo snop tang score ba kin jodo hari kan rung so briu ba po jongi ba unum yap ndai ba unang san unang he unang snut ho iki bukan chaman sem trying a island chimi ga buram try mena kir khuyi we pi we bikinang la iga ban san bat ban nang yai san ba bikinang la ban job aga ji im ga junki haga kirtang ga jong jisu ga nasrat ni duai amen bat amen to blame kir khuyi fi ko blay shibon